Hadien 52 tylli ki snem, ki wah, ki tyllong um ki jong ngi kiba bun, mynta ki wah kiba im, ki tyllong um kiba khuid, kiba bang, ki umdih, ki kylla long ki umbih. Mynta hapoh Mawthadraishan don ar tylli ki jaka pynmih umdih, dei ne ym dei ne? Kawei ka Rupa, ka dei hynrei ong hapoh Mawthadraishan Kynshi, ka hap Mawthadraishan leit. Bad kawei kaba ki dang pynkhreh mynta. Lada phi i ïa u bilor um, phi dei ban sngewthuh sha ka kyrdan kaba kumno ngi la ïaid. Phi ju phohsniew mynba phi dang rit ma phi ba ngin hap ban thied ïa ka umdih? Mano ba ju phohsniew kiba la kham ïaid ka rta ba ngin hap ban thied ïa ka um ba ngin dih? Nangta lada ngi ngim peit sha jngai, kan poi ka por ngin hap ban thied sa ki klong lyer ba ngin ring mynsiem. Lehse phi lah ban ong ngi kren kai mynta. Kaba ma, lada ngi ki paidbah ngim sngewthuh. Dei namar kata ka daw ngi pang met. Ngi pang met haba ngi peit ïa ka jinglong jingman. Kiwei ki jaitbynriew ne kiwei ki ri ki ong lada ngi ïoh ma ngi kum ïa kane ka ri. Ko ki paidbah ba ïeit, haba ka don ka jingkhang pom dien, haba ka don ka jingkhang tih dewïong, lada ngi don ïa ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, lada nga dei ma nga, nga ong ïa phi, nga ong balei ka wan kata ka jingkhang? Balei ka mih kata ka hukum ba dei ban khang pom dien? Balei ka mih kata ka hukum kaba dei ban khang tih dewïong? Ani kumno haba kumta ki briew ki jong nga kumno pat kin leh? Kin im da kaei? Kin bam da kaei kito kiba trei dien? Kin bam da kaei kito kiba trei dewïong? Kin bam da kaei kito kiba trei maw trei shap? Ngan kylli ïa kata ka jingkylli. Bad lada ki ong, oh, la khang noh ban pom dien lane ban tih dewïong, ka dei namar ba ki briew ki la leh dusmon ïa ka mariang, ki briew ki la leh syntan, ki la pom pathar, ki la tih pathar. Kata ka la wanrah ïa ka jingpynjot ïa ka mariang. Lada ka long kumta ngan ong ïa ki paidbah, to ngin ïa sangeh shuwa shipor ka pom dien phi. To ngin ïa sangeh shuwa shipor phi kane ka tih dewïong. To ngin ïa sangeh shuwa kine ki por baroh namar ba ka la don ka jingkhang, ka jingmana ba la khang, ka la wan ka jingkhang, ka hukum ba dei ban khang. Bad ka daw kaba ki ai ka long namar ba ngi ki briew ngim peit lem ïa ka mariang. Te kum u nongïalam ba don ka jingkitkhlieh ngan ong em, lada ka long ha kane ka rukom to ngin sdang thymmai naduh mynta. Naduh mynta kan ym long shuh ba ngin tih pathar, kan ym long shuh ba ngin pom pathar, kan ym long shuh ba ngin pynsniew ïa ka mariang. Ngin trei noh naduh mynta da kane ka rukom, tih tang ba sumar ïa ka mariang. Pom tang ba sumar ïa ka mariang. U briew ruh un ïoh ka kamai ka kajih, ka mariang ruh kan im. Hynrei mynta ki ong khang tih dewïong, kaba ki drok tih dewïong da ki spah tylli ki ïaid, sniew lut ki lynti ki sngi. Mano ba kamai? U paidbah te um ïoh kamai shuh. Kito ki longkmie kiba kyrshan ïa ka ïing da kaba ki leit khar mawsleh kim ïoh shuh namar la khang. Kaba ka jingïakhih to ka sha khih. Balei? Ba kam don ka jingkitkhlieh. Te ko ki paidbah ba ïeit, ki nongïalam kiba kumno phi kwah? Hooid, don kiba ong ïa nga, u Ardent ba sngewhok bha. Hana u ong ym donkam shuh ban pan map na U Blei. Ki pynïaid bha ïa kata ka khubor. Kata ka dei ka jingkren ka jong nga kaba nga kren hapoh Mawsynram, nga kynmaw. Namar ngam ju kren ïa kaba ngam ju pyrkhat. Bad ngam ju kren khlem da jar la ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga. Nga ong ngam donkam ban pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap ba ngan la thok ïa ka jaitbynriew namar ngam pat ju thok. Te kumno ngan pan map ïa kaba ngam pat ju leh ïa kaba sniew? Hynrei ngam ong ba ngam donkam shuh ban pan map ïa U Blei ïa ki jingtlot ki jingduna. Ïa kita nga pan map man la ka por. La shibit nga lah ban pan map ïa kawei ka jingbakla ka jong nga, ngam tip ka jingleh bakla ïa u, ngan bakla kum u briew namar nga tip nga dei tang u briew. Hynrei nga ong ngam donkam ban pan map shuwa ba ngan ïap ba nga la thok ïa ka jaitbynriew namar ngam pat ju thok. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ki nongïalam kiba kumno? Ka Voice of the People Party ka mih namar kata. Ka Voice of the People Party ka kwah kein kumba ki paidbah ki kwah. Ynda la dep ka election ki kwah aïu ki paidbah? Ki kwah nongkren ha assembly. Wat nongkren ha assembly, uei ban kren ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai, uei ban kren ïa ka jingeh jong ngi nongri jingri, uei ban kren ïa ka jingeh jong ngi ki home guard, uei ban kren ïa ka jingeh jong ngi ki nongtrei SSC, uei ban kren ïa ka jingeh jong ngi ki briew kiba shong sha khappud. Kane ka sorkar MDA ka la thok ïa ngi ha kane ka session, ka ong ba ki briew, ka jinglong jingman sha khappud ka la long jai jai. Mynne nga wan shapoh Khanduli, nga ong ïa ki paidbah kumno ka jinglong jingman shane. Ka la suk, ka jai jai, ki ong shano phin jai jai haba tang rep ruh ngim ïoh shuh. Kaba mut ba ka jingsuk ka dei ba ki briew jong ngi kim ïoh shuh ban rep, ïa kata phi ong ka jingshongsuk. Lah ban shongsuk haba ngim ïoh shuh, wat tang ba ngin bha ngin sngi. Ko ki paidbah ba ïeit, ki briew ki wad nongkren. ha Assembly. Ki MLA jong ka Voice of the People Party ki hap ban rah shibun ki mat hapoh Assembly. Kito ki mat kine kiba ki paidbah ki kyrpad ïa ngi. Man la ka por don shibun kiba ngim ïoh ruh ban ïakren. Dei namar kata ruh ngi kwah kein ban ong ïa phi. Ka dei ka por ba ki paidbah kin pyrkhat. Sangeh noh kein kato ka jied da ka jingsngew ïeit, ka jied da ka jingsngew bieit, ne sngew pap ei ba nga la kum shim pisa te ei. Nga hap thep beit hangto hi ba la shim pisa. Ko ki paidbah, lada ngi jied ïa u briew lane ïa ka briew kaba ai pisa, ngim lait na ka pap, ngi pynskhem ïa ka pap. Lada hangne hapoh Markasa la khot ïa uno uno u samla, nga ong heh kane 50,000, ki leit bom ïa utai uba ot doh hangtai. U shim ïa ka 50,000, u leit u bom, u la pynskhem ïa ka pap bom briew. Lada uta u briew u ïap, u la pynskhem ïa ka pap pynïap briew. Hynrei lada u ïaid katto katne kam, pyrkhat kumno ngan shu bom ïa uta u briew khyndaw eh, o ngan leit noh da ka lynti, u la pyllait ïalade na ka pap bom briew bad na ka pap pynïap briew. Ka pap aïu kaba ngi leh haba ngi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa? Ngi pynïap ïa ka lawei ka jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi, pateng la pateng. Ngi tan arsut ïa ka ri ka jong ngi, kan kylla long ka ri kaba duk kumba ka long mynta. O, wat kito kiba jied ïa u briew lane ïa ka briew kaba ai pisa, ko ki paidbah, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Wei ba ngi la shah thied ngin jem daw ka long briew man briew. Namar ngi long ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. U Blei u buh ïa ngi ka kyrdan kaba long hapoh khyndiat ïa U Blei, ba ngin synshar ïa kaei kaei kaba ka pyrthei, kaba U Blei u la buh beit ïa kane ka pyrthei u la pynlong.